Tiamta singi yang buat ben Isa mapi yang ini kubar syapang kumno bansan hu kres wala kartang ya ka na kaburam sya kaburam but hapo Bible hapo Ephesus kau nang bahasa bukan bakat lain hantu ni pule ka ontat ndang ilayo boy baro sya kata ka jinglong ka wei ka jong ka jingai bat ka jong ka jinglong rangba bahar hadu ka jingtau ka renyang ka jingda ukres tang ni ka Bible ka omnu ka omba ukristan udeban kot udeban poi lani udeban san hadu kata ka renyang ka jong Jesus Christ abang ka renyang kam hang ni kam kedau ya ka renyang ka jing jorong jong Jesus Christ hakamat Andai kan hakarin yang hakajing san jongka jinglong bangin san kumba san Jesus Christ ban hakadekat ka bakat san kong Andai da ka bale hakajing e minyo nang san syau kamut syau Christ dan hau Christ haki baro ubalong uklik Jesus Christ kan yang ni ka Bible amba Ukristan udeban san but udeban san hau Christ kumbalong Christ but mudai tang hakikat tu kat ni nak jinglong jong Jesus Christ handrai haki baro udeban san kum Christ but kani ka kadai ya ubriu ubalayo ka jingpenem ubalamat ka jingpenem jonglan te but hapo ar kuren lai ka prapat so pulis wa de ka Bible asing sa kam kran ki jingmut jong kini hadian ar kuren lai ka pra ka Bible ko ang handrai mangi baro da ka khamat klem da ka no da ka bang kimi shai kumba hakayet ya ka burong utrai Jisu ladangi kimi ya ka burong utrai lanang penkala dur ni syakata ka juhi ka dur na ka burong sya ka burong kumban utrai bong sin ya ka teng jong ka jingkran jong arong sim ni tei dekat Bible na ka burong sya ka burong but ka jingkali kalong kaya gani ka burong ka upol ukran hang ni upol uang ba ladang ikmi o Jisu ladang ikmi ka burong jong Jisu an sanan pen kela yangi na ka burong sya ka burong te kaya gani ka burong hatu kani ka burong bunsin ni ju tip ya ka burong mo jong blai kaya jing thaba ka jing pernai jong kamet balai jong kamet kerja balai jong hendak jing kali kalong hatu kani ka burong ka ba upor ukran hang ni ka kedau syakta ka jing pernai ka burong jong kamet jong Jesus Christ ya kani ka jubab ngilak ban syam lada pikan mau na am ya ka jing tu khana sya ya ka jing itu khana sya pang Moses pikan mau Moses hak por bau ya keran badu belai Bible ko ang belai ya keran badu Moses ya keran badu belai markmat kumba ubre ukran parlo Bible ko te Moses ukli ya belai uang to pen I hanga ya kaburam jong ni kenma uang ya tahu untuk pen I hanga ya kaburam jong show me thy glory baru belai ujubab ya ka jingkeli uang ba kina pulia po Exodus uang ba ya ka jing bahangan penyat haswa jome bab nan pen benai ka kertang trai haswa jome bab hakapor ba ublai pen bana pada ka kertang jong u ya thu pen ban ki jinglong jong u hadin uang kenma untuk ba ublai pen bana kertang uang ba utrai Belai ba isnai ba ai ba ya syak selang uba khandrai ya ka jing bahar ka jing shisha uba bat ya ka jing isnai ya ki haja
Ubama dia ka jing palat, ba dia ka jing rengkang, ba dia ka pop. Ba unang pun kesan da lele ya ubama. Uba penuan ya ka jing palat jong ki kpa ki kun. Ba ha ki kun jong ki kun, hadu ka balai ba ka pasar, ba ka basau paten bengke. Kitab Lapan Syam Exodus kenong ba lai pusau. Dekat ba hendreu hadu pra. Hapor ba Moses ukli tu peni yang ai ke puram, ublei upeni heu daki ai. Daki ai. Ha? Jinglong. Daki jinglong. Amar kata ka puram ublei kadai ka jinglong jong. Kamdai tang jing pernah. Te bab ha tu ka jing tu khana. Ha tu ka jing jia pi ken mau ba po Moses andau lawan tu na lu. Andau la khmi Maru pening ha burung, yang aku burung, aku boleh peniru ke jinglong, baru peniru saya ke burung jangka, mat jangku, ke jing khaba jangku, orang ada mi yang mensayap hendrai, ngan iPad ke, ngan peni ya kata, dengan peni tanya ke bahasa din, kalau kedong, barak kapur bu upet, Moses ke bapala kalau kapur bu kami yo belai, upalang yang ketuk jing pernah. Barang kapur bu lek pat se kibreu lah yang nalum. Kibreu ki on Musa sorwan ajan jeni. Amar itin. Te hadin pat Musa susah kala elade. Basa keren ni kibreu. Amar ki mulapan pet ya keburam ka ba thaba ho. Ka ba phalang. Ka ba reflect ha ka dur jong Musa. Te bat ka ba sutunat kalong ba kumba kalong ha kamet kunta kalong ruh ke jinglong. Ipol yong ba ladangi khmi so Jisu, ladangi khmi ya ke jinglong jong Jisu. Insa phalang bat insa bit ya ke jinglong ka jong Jesus Christ na ka burong sya ka burong. Kalong eke gostuna ba ane thu epi kani ka dei ka an tan rai ka ba ublai usan. Ka dei ka principle kadai ka principle da ka bakhmi ngin kala kane kadai ka hukum jong ulai ka ba kadai kan ngapno ka natural law haparang kong by beholding we become change, by beholding we become change. Ekta le sing insa kran susyo namar kani kalong ka badan kamba ka ba ublai utham kaba ajing mentoy jangan api kani ka principal kani ka anten rai nomor pikan mau mensua ha kapor ba pikan mau Jacob udah nung abang berat pikan mau ku nu pen khai itu ki kun lang berat namna kan mau bahasa andrei upha ya ka kemi upha pet uairon ka din okay hoi bayong balik ka din ha ka mau nan o bat upha pet ya tu ya ka lang berat bat ndak la mi khun kami khun dak ka to ka ju ka rong ka baka ka pet to beran ka bible ka ong te kata di principle by beholding become change kalau badan kamba te hagne ga singa ane samar pi kendiat chapang kumno ban san of Christ kumno ban san ban kot ke jinglong jong Jesus Christ but hati bun bagi ik ba nganom yo ban keren lut ndring ngangai skam yo ban sam pi ki ba kam kong san ba de ki basa problem sa nang pan shai shushu ini namar nang san ngina pe chapang ya ke jingkeli kamut ayu bansan hu Christ ngina pe ka ba kumno ngan le bansan hu Christ ka bala ngin pe hatung na ngadon bentana na kalian jong ngadon bentana ban le bansan hu Christ bat ka basa ka bakhadu ngan ngina pe hatu kan ka kata ne ngi jingpen hatu kan ka kata ne ngi jingpen kabanikam kamu ayu bansan hu Christ ban jumpa pe kini aku ban kata shwa ya ki iki jisu tu bakla
tak suara hai gede buat kicing sotu bakal habakran sepang gajing sana kres ngam kran su sepang gajing penem ngam kran su sepang gajing penem habakran sepang gajing san jong Jesus Christ ngam kran su sepang gajing penem ne gajing long hok ne gajing long khut ne gajing pen kesan hakmang ulai bangsa nu Christ kamut unta but deh kani babun bagi bakla sing insai apel bun kimut ba kajing penem kadai kajing jana ya kajing long mapinong perfect nadong syadong mapinong jana nadong syadong mapin pen phai bahai usinyo mapin shong hagar kong badan akor ba mapin hap pinum deban keren apa pihak keren dikitin ki babek ki badan akor bad pihaban lek kani hap lek katai kenang ba pinyo kajing penem dai bun ki bro ki sautu ubta kimut ba kajing penem kadai kajing long jana ya kajing long nadong syadong handai kani kadai ka ngaban kentat ya kata nomor ba ke Bible ko ang guna 8M ya ngi da kajing ai 8M ya pi da kajing it kan om da kajing lek kan bo nu ban snow sarong ndai kadai kajing ai jong blai te bat nomor kata kajing penem hi ne kajing kha arsen banam kajing penem ne kajing kapap kajing kha arsen naun sem kadai ha ka khlip man lani ha ka por bangi ngai how Jesus Christ ko munong penem kajia tu ka por ba kadai ha ka tu ka por ba ya ka dolut ka bathamai lapan kha ha ka donut ha ka hapo jonga jong pi na kajing trai jong mun sem mo khoi de mana di Jesus Christ di mun sem jong Jesus Christ na kajing trai jong mun sem jong Jesus Christ hakar kom kabang nila panong hakar kom kabang phala ba hakar kom ba mayang ba te kadang sekawai pak kaba kajing sautu baklan bar kata galong kaba kam syirkai bar kata kadai ba kimut ba anda kila thoi kingit ba kajing penem kadai anda kila ngai Jesus Christ Henry kimut ba anda kila ngai Jesus Christ kila long janai bet nadong syadong naduk tu khlimat kila long janai bet nadong syadong kimut ba ke bagi pikiran kadai ke ba janai kadai ke ba khut kadai pikiran ke ba sniur ki nyow bet ba kadai ke ba khut te ke ba ki le ru lada kadai ke ba sniur ki nyow bet ke ba khut te kata kadai ke ba khamma shushu ba ki ngai ru ba kimdon kam shu ban sam kimdon kam shu ban san ha ka jingtep ban itu susu u blai lane tagadao ka sangi ka to ka jingi kai ka ba klan ba pathem ta ki little girls ba phim ki blai red hi si yosna to jingi kai little girls kadang ka kham klan ba paran ki si kai ba nomor ba ka Bible ko ang bangi long ki blai ma kidan kita ka Bible ko bangi long ki blai te ki kimut ba ka ba ki kran ma ki nomor kisi ma ki dekat ba ka Bible ko ang ba blai ukuran kan long te ma ki kisi ba ki kran ma ki kan long ba te kata ka dai ka kata kamre ka jing sisa ka ba ni sai ba kadang sekawir ka jing sautu bakla ka ba kam long yasrim ba kata thoi kinget bahaka klip ma baba ki kinga thau Jesus Christ kilong janai kin salong janai na dong syadong kin salong janai na dong syadong kata kemut kinget ba na do kutu kapor kemut kijingong babha kijinglong janai kinsa supol la kapawi kimut ba andang la ngai thau Jesus Christ jingung babha kin sasu polok pawi hamtu hi nadong syadong kingit ba sung tang ngat thau Jesus Christ kingit ba kalong kumbalong ba kalong kumbaong ba
mentang te lasim tayo ng sa chutip hi ng sa suwan na kawan hi ban wan jing senga kasi saban nalangay cham Jesus Christ ng sa sukala hi karkumbam karkumdi kan sa su kini baka sa sulong na kalong hi kata kamlong ka kajing sisa kamlong kajing sisa ba hak tu ka klip mati bahkan su Paula ka pau hi kajing long bahaya kajing nyong pi namar ka Bible ka ang ba ngikala da ka ba ngikmi so Jesus Christ but ki nget ru ba kung kita hi kadai ba anda kila nget so Jesus Christ kamur kanang automatic hi bangan sakran kitin ba bet ba janai bet but kalau kabasung si ba namar ba kinget kumta hende ki syampat ba kamlong janai ke jingim joki namar kamla banlam te haba ki pet pat ke jingduna joki ke jingbom janai joki kila no ki sedang ban arta tien long kum ngam sura hakini matrai mencum senang apor bangadang sedang bantip ya kan dia benta asno artatin la yang ala khana menun sia aslang ban artatin ba la khana me anu sia mokoi nomor ba ngami i jing janai ke jing em jona ngai bang nang hap ndai tang kan bangala bannya on reng mak bannya usu dan kidon ki popro ki ba ndai tang ba ndai bang lek khanang ndai bangala khanang bangda jit hiru tengah semua setin ba hatu yang ala khan yang Jesus Christ hatu ngala mat nam ya kajing kha arsian te berkum kata kimi kum kita ki jingma kum kita jing kan te nomor kata kalong ka ba dan kam ba bangin smuthu kamu tayu ban san ho Christ kalong ka dan kam ba bangin smuthu kamu tayu ban san ho Christ nomor nang na smuthu kamu tayu ban san ho Christ na aingu ublai bana do bana smuthu nam khusla shu nanget ba nana long khun jong blai barnanget ba lumba kini kajing kran jawa phinsa snus khamba watla ba phidan ki jingduna ka jingam jong phiru phidang long hiki khun jong blai te tagraw ka kani ka kuntu yang ba banya sambat phi ke ba na shem ka juba bar ai mensim ya mensim ba nomor hapdeng ka jing artatin hatu pi smotanat bang artatin ba ngadai kami khunjam ime jong phi jong pa jong phi mustanat kum kata bandan kum kata ka jing artatin tingar masuk kuslai ba por ba na artatin ya kata berkadeh hadu ka por bang akan mau ngapet ka we video born before grown jong imat aude te hot kidan bon bagi i bang parsung tho to por renganget mahi bakadan apa iba te hadin ski menta ski asis nang parsung tho pada te namar bang nganget bang asung tho nganget ke bangangan ko pa ne sam pi te gajing kali kalong kamut ayu pat bang sana Kres kamut ayu upetros uang kumni uang hendrai to pinang roy lane nang san ha ka jingai ai but ha ka jing tep yo utrai but unong panin jami Jesus Christ upetros uang hono uang ba ngidai banang san lane nang roy ha ka jingai ai kajing kali kalong hatu judan mo kung kata bangin nang roy ha ka jingai ai hatu judan kung kata hatu judan mo ba kajingai kanang roy hakawai kalian kamdan judan kum kata henry hakawai kalian nomor ba Bible kata kadan te hakanu kalian kamdan ini pecho hakanu kalian kam judan kani kajing kata ka ban roy hakajingai ai
kumba pitep hi lapan ini dah kai dah kajing hai kajing long hop jong pi kajing long khut jong pi kajing start kajing pun khut kajing pun kentang ya kita baru ngiya haka khlep mat bangi bangi nget how Jesus Christ kumunong pen jong pi ngiya kita baru but ke Bible ko apo Ephesus ibu Andre wat ene na sushim apo King James ka complete ka translation ko ya ka bania ro ya ka buram ka jing ai jong ha ka ba ulak pediang ublai ulak pediang yang ni ha uta ubai wem ni ubai Jesus Christ. He has made us accepted in the beloved. Ka Bible ke thu ini ba ublai upediang yang ni how Jesus Christ ha ka khlep mat bangi ni ngetu unyaw yang ni ka bas ka kani ka gospel unyaw yang ni kumba unyaw yo Jesus Christ kalong ka ba ladapet ka i kumba kama banlong kami lalong lani kalong ka ba bean ba ublai unyaw yang ubahap habangan ngamlong sisa ubahap unyaw yang ubahap dah kajing hop jong Jesus Christ ka da susngap dah kajing perkat breu dah kajing rukom long jong ni ka pathai kumba kalong bean kumnung ngan sukunno yuni bodai nong tu aba umlong nong tu kumnung ngan kunno yuni udai ba umlong ba ande kata par ka gospel kani ka gospel ba ublai nyaw yang ni how kumba nyaw Jesus Christ ladang ipai kumba maong pila dapat i kumba kanong ka babean hendrai ladang isnu thupat ya ka jing sisa bang nilong ha Christ ha ka khalimat bang ingat pinsa sung thu ba kani kamlong ka babean ladapi sung thu kamut ayu ba ublai u ayu adam ba bo umlong ko munong ni kmat jong ni representative ba ukpa jong gajat berlo ba thamai hangtang sa sungtu balai ublai watlangi ni mlong kiba ha unyo patay ni kiba daga jingna ni Jesus Christ tagada kolong kumju nilong kiba pa phanu how adam hakapor bo adam ulat pa kiba hiar pateng jong bharo ublai ba nyang kikum kiba pa mor sungthu ba kiba hiar pateng na kin sadanya kaju ka jingma tengir udani nget how Jesus Christ ni nilong how adam da ka ba niyo pateng na amar ublai uthar ni how adam ni nilong ublai ai sai ni do adam ba ni nilong how adam ba da ka ba ni nget ban sayo ikiki jingong ba bha jong Jesus Christ bar te henrai halar kane ke jingsha ka bangi la ekran ba ublai unyaw ni ba nyaw Jesus Christ ba nilong ki ba hak nilong ki ba janai nilong ki ba khut ha por ba nget Jesus Christ ha kata kalian banang roy ha ke jingai ai kam dan kam nomor bapin sai halar kata na ban batai phira ni garukom ba andang la pediang yu Jesus Christ yalong ki bajanai hendai menta phira em sisnam asnam phira nang san hu Jesus Christ banang roy ha ga jingai ai kamut ba menta phila kham hok chu banek to ko ba phi hok manchua por phine Jesus Christ ne phila khamlong khu chu banak to ko por ba phi ne thau Jesus Christ phi sang thu ekai ba mut ba kamut ba nda phila sana hu Christ phi khamlong janai ban ha to ko por ko ba phi ne thau Jesus Christ ha to ko por ba phi ba sana hu Christ ru phila long janai te ngangit phiasa ya kata te hakawai pat kalian kadam
ban nang roy ha kajing ai ka Bible ka ong ba ka por bangi midang imat ya kajing khapat lah bayangi nilangek ningkong hau Jesus Christ ka Bible ka ong ni ba nilong ki khlong ki barang sukha Makum ki khlong ki barang sukha ni dan kam na kajing san ha dan kam na kajing san idang no kum ki khlong ha ka por bang nge Jesus Christ bang idan kam ya kajing san but hot ka jingsan hi kam shong ha jing bun jong ki ma phidan ha ka balang kam shong ha ta hendrai ladang yak pat bat blai kum bayat u ina ada piyak bun sinam finansan na ada piyak bat blai ada piyak bat blai ada pilong Kristen sis pas nemru undang khamsan tu badang nom sisnam ada piyak merwai takadang idan kan baniat badulai hendai kajing kali kalong ba pin sungthu ba haganu kaliang idan kan ban roy kajing ai kumbong ong Petros an kali pi gawe kajing kali pila ban jubab hatu kajing jong Kristen ubalayat badutrai ar phausnan hatu kalong kaju bat kajing jong Kristen ubalangyat tang sisnam hatu kalong kaju kamnong kaju kami itu bawang sistem lada uyat badutrai hoi unang itu ba sisnam lada uni we ba arpofnong uyat badutrai Henry lada tu ba arpofnong uyat badutrai kajing ijung kala kamlong macha kajing ijung kala nang kamsan badu nang kamli chuchu hatu phimsham hade nangek bamde tang nang ta ba phiphinga chau Jesus Christ la se la katnu snam phila nang chau Jesus Christ Henry hatu phimsham ba kajing ijung phimta ka kamsan ba hatu por ba munshwa lada phia do trai phimsham ba pinang i chu yu blai te hakta kalian kajing ai ka deban roy but kani ka dei kajing san ha kajing janai ka ba pi kajing san ha kajing janai ro kadam ha ka wei par kalian kajing janai ka bangi don Jesus Christ ka dei da ka wei pa dei kani ka bangi dei banang san ha kajing janai kadai dah kawai pat le singan ngala ban batai phi dah ka baong ba ide banang san haka jinglong jongi ngala banang haka jinglong jongi ide banang san bab kata ka jingim ka jongphi hapo ne bat habaru bakannya hapsur bakan long in harmony bat kajing ka jong Jesus Christ ka badan hapo jong phi kata ka de kajing san ha kajing janai bat ka de kumbo pol uong ba ni de ban im kat kum ka gospel khanang ba ngim de shu ban yalap ya ka gospel tang da ka khtian tang ha ka theory tang na ka pulte andre ba ka par thairu kan yo ya ka bor jong ka gospel ba kajing jong phi tak ada kajing san hau pres bat khanang ba ka gospel kanum reshu tang ka ba uble usunyau yangi ki ba hak legally ba uble usunyau yangi ki ba hak hau Jesus Christ habangin nung ki ba shisha hendre adang san hau Christ insalong ki ba hak ka jinglong ru kata ka de kajing san hau Christ hak jinglong ru insanang san nang san bang sabit ya ka dur ka ba shisha ka jong Jesus Christ. Tegata kalong kaba asyam ba kalong kaba sultan ba namar ba ka gospel kam dei tang ba believe shunyo ya ha hendrengan shulet pop bet man sabet kumne kumbang along hendrengan aing believe ba ka gospel ka dei ka bor ban pen im ya wei banget ban yo ya ka bor ban kala hang ne perthai menta ba ka perthai ban sawan
ka gospel kam dai ba manta ublay phin sunyo ki ba hak henry phin sa im hak anda phila poe ga we per perthai ublay wai phi ka hak manta ba phin im hak ru manta agadaw hagata kalian ide bansan nakata bat kumbang ang appreciation phim dai ban sung thu ba ka ba ban ong ba ban san of Christ ka de ga jing pe ni son of Christ nomor bang yo ga jing kata ga de ka bang haban pinya pher ba te ga jing kali ka ba nam ba la ta phin perkhat sewan kampan sha shu baleng don kam ne ka jing ai ban nang roy la ne ban nang son of Christ nan kali phi ga jing kali pidon kam ne manta phila ne thau Jesus Christ phila long jana ya Jesus Christ ka jing sta phila dan anda tu pidon kam ne ban itu shu blai pidon kam ne ban tip shu ka tien jong pidon kam ne ban yo ka jing shlur pidon kam ne ban e khamba ban blai ne pisno ba phila e chadu kata ne blai nim patlong kum kitu ki martas ki balayak nam ta jong blai nim lesing im patkot adu ta phi kumta ki jing so thu jong ni dan kam man sam kumta ter te hakta kalian ni de banong jangai handrengam kran spang jing janai ka ba niyo how Jesus Christ mo te ka jing kali ka ba arpa ka jing kali ka ba kumno ngan le ban son of Christ kumno ngan le ban son of Christ ane thu pi Jesus Christ uday scientist Jesus Christ uday scientist but barabar bunsen Jesus Christ lada tu khana ki farshi ki ai ushit sat ya ki ai jonga marian ban hika Ishi sodi ki suntiu, shi aji hikai, na ki ding, na ki sik, na ki mau, na ki merat, mo, na ki lingka, na ki bar akum kita. Pi nomor ba, ane tu pi, ba nat iki ba danjing im ke ba ngini iya kani ke pertai. Mila ban ring jingmut ni nuksa, ban seng tu iki ki ba kenjam sia. Pi Jesus Christ uang ba, tu kmi tu ya ki tiu lili kumnu bakiman. Pi ya jing kali kalam kumno jing thung usan kumno jing thung kisan hato ki pensan lade nei ki yo slap nei ki yo asni de blai ba ya ki te kumjuru ukhna kini ki khna ba rahang kumno phi pisan Mencum senam te pimpak jerong ba jerong menta te pila jerong ki pensan da lade ki shura ka khri khamshalar ban jerong kam long menta pidon kam ke ba pi pensan an ai quest kan dia pidon kam ke ba pi pin kham jerong pin khalang pidon kam ke ai pidon kam ban le yu pidon kam ki ai ha okay ban bam ta nang ta Tia to bandi ish ki juba pas tenang nang tade kuat ki juba ba per pidon kam ne ka jing shai ne tenang ha ki jing dum ne pidon ish tenang ha ki jing shai pidon kam ne ka singi but si khamtam si bun ada pim ring mensim ada pim ring la pm dan kam am la dan kam te kum juru mene thu pi ha jing ka bakan jam sim Jesus Christ ulong kala ulong sim ko pi kan mau Jesus Christ upasat ha kisanran untuk pedang sim ko Jesus Christ ulong ka jing shai ba mujud ayo anda suanga ngalong ka jing shai jomane ko pertai Jesus Christ ka Bible ka ang ba ulong ka sni jong ka ha He is the Son of Righteousness. Jesus Christ ulong gajing bam jong ajong pi. Ulong papu na banan. Bar ulong ka Ka Bible ka ba un hiar ko muslap halor plang balaat.
te hak tagdaw bangin instan ru nidan kami Jesus Christ ulong nadong sadong na kam tajong jong a jong phi nil ulong lut nam tajong a jong phi but ladang khmi sha usni jong ka hak Jesus Christ kumba ujing thung khmi sha ka sni khnang ba unphu usen tio kumtang yu ide ban khmi how Jesus Christ kamang ilai pule ba ladang khmi ka buram jong utrai insanang pankala dorangi haga jinglong jong dor ka de jinglong jong ajong phi na ka buram sha ka buram pinang sang nang sang te habanga ong pet lan khmi adong pet ni khmi kam dai tang ba phishu pet mo phi pet ki khmat handai hangne kamot ba phi deban pusan phi deban perkhat ka jinglong jong Jesus Christ ngawa ping mi i Jesus Christ adanga ba ping mi i Jesus Christ kata kamut haba ong khmi kan dai kanum dai khmi da kini ki khmat kadai da ki khmat ka jingan da ka ba phi pusan ka jing em jong Jesus Christ ka ba phi perkhat ka jing em jong mana ka sing mana ka khwet mat bu ya ka jinglong jong Jesus Christ kum ka thim jong phi ba phin meditate ba phin perkhat mana ka sing hanta phin sanang kalador kum Jesus Christ but kumbang ong ya phi ba kani kadega an tan ra kadega principle kadega natural law ba da ka bang ikmi ngin kala pikan mau na am ha bible ka dan kadega kad khar nam kan mau shu ublei wang ba la phi phlet mani ki te ki blei thau phin salong ko maki phin sakulot ko maki phin samutla ko maki kadan hapo bible ladang mani ki blei thau te kumju ru ngasiam ba ni kalong ka baklan ba ga jingim por ngadang kam khanna ngasiam ba lengba ki film lengba ki kot lengba ki bangai ki kasyep ka sandur ka jinglong jingman jonga jongpi te imlang salang ru kumju te ngasiam ba kanma por ba ngadang khanna adang apet Spider-Man ngalong ngan thiet jan Spider-Man no ngan le kum Spider-Man ngan mare sharum shaneng ngalakan thi adu kumta ga dong ka jing shisha but kiwe de bang akan mau ka por bang astuna bhaban kai football ka poi ka por bang astuna bang kai football te ngadan ki fan mo along fan jong Ronaldo tinga ngasi setengah bahayu ngasi pet baca kejing nak kaya jom ba ka ba phla galong ba kani galong khanya du kata ba nasdang ban kwa banang ku mau sisa nasdang ban kwa banang ku ba ndai tang kata nasdang ban kwa ban lek kai ku mau bat na ne thu pi nga yo present atli ki pustar ba he bhaw wal pustar jong Ronaldo adan baji Ronaldo adan kumta nomor balai nok lucu nok pek pula tang itu ki video ki sapang ki nok pek pula sapang jong ba kabalong ba karukum nek kai jong aru nak pun buat itu hot nong thik ko mu nong frame ko mu rai na su thu ba khang kumta la da phi pek pula tu pinsa long kum tu hi ta de ka jing shisha ba ngai ngu blai ba ngalat akan ni katung ngai football ring ngalat kumba nia pule ha tu ka nia rwan tu ka tim so kajing itana bar kajing bhabre jong perthai kan sali prom ha ka burom jong Jesus Christ kan belum Jesus tana ba por ma pe ju Jesus Christ ni kong ai no per khar jing no khadu kan u jana na i e kita baro kita gidur Ronaldo ngam kan mau shu didan se ai ta ko bajir ngam kan mau shu kadan se ai kamdan shu hanga mampa ki magazine ki banga se bu ki kot banga se ta ki dor jong uru ngam kan mau shu kadan se ki dor jong u baro ha computer na delete lot ki video football jong na delete lot ngam su tenat shu
Ndai bang isi yo breu ndai ba matang lagi yo Jesus Christ. Ani ba hapir kumjo. Bar kani ko an tanrai ni thu pi nga kumbang ong pi nga sung thu ekar kun trai kam jong ka ya ka jing khlan jong ka tat hadu bang apa thu Jesus Christ. Marlong step hadu kata. Khang step ban pen kala ya jing em jong ka khlep mat nam stanap shu ya e jong thai. Te ane katar kan nong ani banamar kata ane thu pi gani ka principle ka kataru hakiki basning data ng Jesus Christ kumbangai thu pi mana ada pi perkat palos pang jing long jong kiwai ya jing duna jong kiwai ada pi melen bane thu khana pala ya jing long snil jong kiwai kai stangan na wa pi sanang kumtai masalang kumtai kunjuru lada ngangam itu belai bulong kejing ini, manum dan kejing ini tanah. Lada pipi semua tu bau belai bulong badom riang, kejing long piu salong badom riang. Lada pipi semua tu bau Jesus Kristus itu pi karne, pinse itu Jesus Kristus karne. Lada pipi semua tu bau Jesus Kristus itu pi hadu karne, pinse itu Jesus hadu karne. Kadang prinsipal. Ada hukum terbatas kedau Jesus Christ Yohanes wong guna ni e jo blai na ba bala bala it ni kong no yang da ka bang ite bo blai i jang ing sa ban it kala yo kata ka principle te kalau badan kam ba ban itu Jesus Christ kan nang san no but kawai kabadon kaba ning dai ban la kade bang dai ban pe halade ya ki jingduna jong pi nama blai ba pin satu jing karman pimdan business bang pe hanta kamde ka kamram pi ba pin pe ya ki jingduna la de ka bible ko ang pe thau Christ nama ba lada pi pe halade pinumpoi se sampai pinumpoi se ingat nasyam kunta ada ngape jadi jingduna la jauh ngape nampak semua kar stil ngadang lechile ka juci sang balik kenang nganang lechile kenang nganang i kumbang nang kampalat shu nama kata pikan mau nang Jesus Kristus orang guna orang hafal bu keren sapang tu kisin teo sapang ki simia Isparo hadian uang ini gibre uang unote na pi habada ka ba khuslai ru ulak ban pentam sipuru ela garnian nang su khuslai nang su pe jingduna jongan sa khamsan pila uang guna unote na pi haba udah khuslai ru ubala ban pentam sipuru ela garnian hadian uang nu pimdai ban khuslai hadin par usang kumno wat pisoi ke himau blai bare ka hok jong bare ki ek bar ek jing duna ek jing kusla jong pi mansa aitam te kalong ka ju karokam kalong ko Jesus Christ wang khon pe chani wat kusla ek jing duna jong pi wat kusla pide ban pe chana amara pi kusla pinum san hiru ada pipe jadi jingduna jong pinum san pechanga pet karba pidang idang duna nang pechu but kalong kumba Jesus Kristus bangan sa pendap yang kita jingduna jong pi baro yang jing kusla jong pi baro sa pentengan an sa wang le but kumba uang wasai ki himar sa alam tam yang niru yang jingong bo harum dei sa ai tangkat kung kajing kuat jang henry sap ai kabakam pala ke Bible ko ang gumno more than conquerors kampala bani kinong jong kuat ban penong yang ai phikum ta takdaw dewan kenal gini tin jong Jesus Christ ba ladai kuslai hata nang san Jesus Christ kamla ban long te
jingkli kabalai hatu ngadan na em kabenta na kaliang jonga hatun ngadan em kabenta na kaliang jonga Jesus Christ uang gumnu Yunis kapsan sausan untuk yai ne anga bat manga pi kumba katanat kama ban seiso naladehi lamda kaya ne huding sowan kumta ma phiru lamda phiyai ne aga na baklam manga phima le ai ruam te ban idan kabuntangi de ban yai ne au Jesus Christ ban yai ne au Jesus Christ kamut ban yai pediang yung sim jong khlam kut ban kejet ya to ka jor jong tanat khnang ba utu tanat im dan kam ban kejet ya to ka jor jong tu yu jong tu ding khnang ba ni mangi ki tangat im ban ngin sei so ro te kalong bunta hendrai kiba kabasnosi kalong badan kibre kiba mentang la ngai Jesus Christ na yo gajing penim na yo gajing map timantang persang banim no gajing mabah na yo gajing penim Jesus Christ timantang la na kikam mabah anda kanuna banno pihak ban Jesus Christ ulong alpha bat omega bat ndai tang ulong tang ujing sedang baru ujing good ulong tang hagapor bang ngai Jesus Christ ban da muan Jesus Christ ya ka Bible ko ulong menen mentaru hukus ki bom juga ide ban nyat be baru ka Bible ko kram Jisu kram nga kinuna ban la ye ro ini la ban kli kumno pat ngan yai ne au Jesus Christ kumno ngan yai ne au Jesus Christ talong badut kam daga jubab kalong hagaju garu kam kumba phi pediang yu mening kam kumno phi pediang yu mening kam daga jingai takadaw ka Bible ang ba ndre to ba hok janga ulim daga jingai ni dai ban daga jingai ni pediang ya bat bang insan ru kadai daga jingai ji daga jingai tu ngai bor ni arab bat kwa ba ni baro in pediang ta gijing ko ki ba bo nam ta jonga jong Namar bo Jesus Christ ulong lo nam ta jong jong pi but khamta me khanang ba ni na ban ko mu yu ban ko mu yu ban ni thu pi ban son of Christ ho ha ka jing penim nang thu pi udai tang blai bolong alpha ba omega ha ka jing penim dei tang blai ba ke khli u ba sim khli nimdan banta ha ka jing penim ha ba nimdan banta ha ka jing penim dei blai ba penim yang ai pi dei blai ba pen khalai ka do no jonga jong pi handre ka dei tang ha ka jing san ka ba ni dan banta ide ban yang ne au man la gasni ni de ban yap man la gasni polo ban yap ka jinglong bareng man gasni bab ni de ban ai ka jing ni de ban ai ka jing persang jong ni na kaliang jong ni ru handre ka jing penim wadun persang ban pin pinya ka jing bo syukur dan de ade ka kam jong blai handre ban san blai kwa ka Bible ko ang ba we must be co-laborers with him de ban tre lang ba Rabun ki beri confuse ya beli ba ki wanra ba ki jing persang ki set wanra lang ha jing penem ki efforts amde ata kadai unda pla yo jing penem plus come of Christ te nata kadau kenau pol omba ngang layap masa na pnala menga baru Christ ndai ngaim ndai omanga shu ndai Christ emang bar uang ru bangala ban iki bara nabo Christ ba pensyat bara ndai upon udan bantanang banang sang udan habang Christ mahanga ngana imshu kamut baki personality jonga jongpi kajing ng person jonga jongpi kimdu na kamut uta mapi pindan bantabe kabayap na kadetang kajing ng barim jongpi hindi kaman sim jongpi ka im Bible ko kaman sim jongpi ka im namar balada ong ba nga suyabet detang Jesus Christ ba im ha lada nga mani Jesus Christ de Jesus Christ ba mani Jesus Christ
kamu apa nang kamu deh Bible ko ang baladaw Kristo im hanga nga im batu ujis Kristo ya rap yang bangan aban mandi ndai bangan asu hiabe ka jinglong jingman jonga jongpi de ka datang ka jinglong berem banan itu epi dan sedang kandiat netu epi ba ublai penting tangru ordain ya ki wepat ki lap bangin ang san hau ki lap jong jing ai banang san lembah gajing doai lembah gajing puli Bible ni ke Bible ka Jisu orang ba ontang do pu do belum ni mungkin ka tien jong ide bandang stang ba tien jong bla lembah gajing doai lembah gajing le ba ide ban le ba ide persyang ban le ba belum saya rap yang ai bab ide ban ya lap skill kan mau ke Bible ko ang gumna uta uba ay hawai wai haladir ka fountain ka tendrai ka sus ka kami ko bat aslang ban tu cheki sinya baper namar ba ka tu kayo jingkar khuna wan muslab hang tu ka tendrai kunju hanga phiru kunju rahu blai lengbau blai ulong tendrai lengbau jis kwas ki wan ki jingkar ku hangi bat lengba jongi ni ai biang ka jing mane lengbau jis kwas ki poi biang shau blai akadang ni de ban doai ka tung jis kwas apoi biang shau blai kalong kunju giru ide ban laps ko e khanang ba kalong ba ni prisan do te yathu khanash phang jis kwas pelut por kan ba phila kan ba phikendu ki parlo wat ya kilap tinti ba phila ban yathu bech phang jis kwas kumnu ba jis kwas la le ka jing jong phi ba ula ban le ru na ko benta jong ki te hakta pinsanang sang sisa kata kadai ke ba ngar ma mat haladi dai ko ba khadu akwa ban kata ya gani hatu gani ban sanu kres ka kata na ngi jing ni haba ang bunsian haba ang hatu gani ka kata ya jing pim bun ki bru ki mut ba lengba ka jing sanu kres ni ga jing pim ndai unta haba nga kli gani ga jing kli ngam kli hatu gani jing pim em la ga jing san ho kres haba ang hatu gani ka kata na ngi jing pim nakwa ban keli ba hakiwe parti kenten nakwa ban keli hatu ladanging im san hu kres hatu kalan yang ban shimno e gajing em kabanging la dan hu jis kres kabanging la yo jis kres hatu ngila ban do e gajing em ladanging im san hu kres dena kani kada ba ujaka puso kum taru kata ka jingai lada kamdam ki jingle kalong ka bae ka bayap halade handai bun ki bru pat ki sim kini ki dikhat banong lada phimle jing punem takda ngam phi ba bansano kres kamdai bang crunch pang jing punem kade ba prinsan benga klasan pidan kam ban pa ya kata ka jingai jong phi haki kam jong phi bagi kam jong phi kin plan ba pinget sha Jesus Christ but then nagani ka daw ba Yohanes nung Baptist uang gumna kenma yala uang ba tiwat mentaru ya ka wat labu hau thiet jong ki dim nama kata ya ding bar bom sai so ba an khat no ban sapra shaka ding bar bom sai so de mangai ma phi ki dim ada ngingim sai so udah boleh bathum ngai phi udah boleh bapen em ngai phi andre namar hapor boleh pen em ngai phi irang nong ki klum andre la ngingim sam katkum kata ke jingbu ya jong blai blem sa ban se ban berat yang
hak di kapung jong gede umun se pila ju inam ki klung ki bom san ki bom la ban san hadu kap no ki ga jing so si jong ki kne ki pa bani I ba ki klung ki na ban san ki khon jong ki kap no tam ku pa ban hatu kwa bani I ba ma phi ki khon jong pin san hatu pitara itu ki kume jong ki tu ki balong abnormal ki balong donjing tuna dukat ma ki pitara ki kumen ba ki thum ya ki khon na jong और की कमान रे हतु हगवे कल्याण की don kata jingbom sultana bani I bagi khon ro ki ma sa ani thu epi na dan ki ba yeng kita hapor ba iya ani thu epi ki hinmen ro ki la he ki la jarong bha parajoni ki la he ki la san bha henre ma I pa hadang haban ra na haban pentian ja nomor don ki jumdana ada karena imla bansan ki don angam kenau bahana ki kadau ndai ki para jo ki la jarang ndai ang kenau apor ba iya ki don ki ba ong nasi jo snow ki don ki ba ong ba kalasu ya ki kini ki ba kalasu hatu kasuk sisa hagawai kalian kasuk kandre am kini paki sumsi bani I bagi khunju ki ya nama baki na bansa punjuru bale thang ki ba pop hadu jo thai bale kuman kan kami bo kuman kadai nama baki long fet ban em dang I fet ki baki em nama baki na bansa pitharai la danga mentang am sutana phangni ban roa pitharai ngan sutana thabna tadanga hangni ngasutana ki jingroi perthai habnen kisur ki bangan rakin mi hapsur bat ki jingroi jo ki anga tadanga ngamle ki kam ba bahang ni pitharai ngasale habnen wadum khmi lanti eta kadawla dan nistan da nini emanta haga jingai ai idai bansan te nganget hiyo jingkerku nganget ba pin sutu ya ka jingkwa jong blai bangin perfect bible jisu masu om dai om ba tolong pi bajanai kumba kupa jong pi ba binang long bajanai ide banung ki bajanai ka jingong ide bansan baru takadang pi ide ban pet de pet how Jesus Christ ni yang ni thu pi ngang ka dewe le de ni ko ngang mdanut ki jing janai anga ka jing tep ha ka bam nadi ha ka kiten ki bang nakran karkum ki action jonga bun ma ki jing duna de man ta na tep ba kiten jong Jesus Christ banam de ban pet ha kita an yai pet yo manam skala bless you